Ka jingai khublei phi baroh na kane ka rynsan jingshakri jong ka Kut Aphira. Ka Kut Aphira ka dei kata ka jaka kaba la ju shna ki kynjang kiba kham jrong, la ka long ha ka jaka ba don ki jaka rep, ki jaka riang, haba don ka jaka ba don ka nongbah, la ker, la shna kita ki kynjang hajrong, ki watchtower. Bad ha kita ki jaka kynjang hajrong ki don ki nongap kiba dei ban ap ban peit pyrman, ban peit da ka jingpahara. Ïoh wan ki nongshun, ïoh wan ka jingma ban ai ka jingmaham, ban put ïa ka turoi, ban ai jingtip. Ki nongap phira ki don ka jingkitkhlieh kaba khraw. Ngi don na kane ka rynsan jingshakri ha kaba U Blei u pynkhamti ha ngi kata ka jingkitkhlieh ban put ïa ka rynsiñ jong U Trai, ban khot ïa ki briew sha ka jingduwai, ka jingshah jingit. Na kata daw ngi don ïa ka strategic prayer kaba ngi ju khot ban lum ïa ki briew sha ka jingduwai, ban duwai sha ka phang kaba donkam. Ngi khot ïa phi ba phin ïasnoh kti lang bad ngi na ka por sha ka por sha ka strategic prayer. Ngi ju don ka jingduwai ha Global Touch Watchtower ha Lumonei ban ïa duwai namar ka ri, ka nongbah, ka pyrthei, ka jaitbynriew, ka kam jong U Blei. Ban duwai ban ïohi ka jingtrei jong U Blei, khamtam ka jingduwai ka jong ngi ka long ban duwai halor ka jingïathuhlypa jong ka Baibl, ban ïathuh lang bad ka ktien ka jong U Blei, ban duwai ïa ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa ka ktien jong U Blei, naba U Blei u ong, nga ap ban pyndep ïa ka ktien, u ong nga la buh ïa ki nongap ha ki kynroh jong pha ko Jerusalem. Kin ym shong thait mynsiem bad mynmiet haduh ba U Trai un da pyndep ïa kaei ba u la thmu ha ka jingïadei bad ka nongbah, ka jylla, ka ri, ka pyrthei. Ïa ngin ïa duwai lang ha khmat jong U Blei. Na kane ka rynsan jingshakri ngi put ruh ïa ka rynsiñ jingwallam khubor ïa ka jingjia ha ka pyrthei. Khamtam kiba don ïasnoh bad ka jingïathuhlypa jong ka ktien jong U Blei. Ngi kren ïa ka jingïathuhlypa ka ktien jong U Blei. Ka long kaba donkam haduh katta katta ban tip ïa ka jingïathuhlypa jong ka ktien jong U Blei. Namar ka dei ka sharak kaban pynshai hapdeng ka pyrthei jong ka jingkhih win, ka jingkulmar, kaba tip ïa ka jingïathuhlypa na ka Baibl. Ka long kumba ngi pynïeng ïa ka sharak ha ka jaka kaba dum ba ngin tip balei kine ki jingjia ki jia. Ka don shibun ka jingpyndep stet ïa ka jingïathuhlypa ka ktien jong U Blei. Na kane ka rynsan ngi ai ruh ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, ka jinghikai ban pynkieng atiar, ban pynrangbah, ban pynsan ïa ki briew ka jong U Blei kiba ngeit ba kin ym long khyllung khynnah, ban pynrangbah, ban pynkieng atiar khnang ba kiba ngeit, ki briew jong U Blei ki lah ban ïeng hapdeng ki por kiba eh, ki por kiba jwat, ki por kiba tan. Kane ka dei ka jingshakri kaba ngi don na kane ka rynsan jingshakri ba ngi khot ïa phi baroh ki briew ka jong U Trai kiba don kylleng ki jaka, kiba sngew kiba sngap ïa kane ka khubor na ka por sha ka por. Oh, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don ha kane ka jaka. Ka don ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka jaka. Ka don ka, haleluya. Ka don ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha kane ka jaka. Ka don ka jingaiei ka jong U Trai ha kane ka jaka. Bad kane ka jingpynsleh na kane ka jaka, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei na kane ka ktien kaba ngan ïa kren ha ka jingtuid ka jong U Mynsiem Bakhuid kan rah ïa ka jingpynsleh, kaban kit ïa ka jingpynsleh ha kawei pa kawei ka ktien, ka jingpynsleh, ka jingktah ka jong U Blei. Haleluya. Trai, mynta kumne, A Blei, nga duwai na ka bynta jong baroh ki briew kiba sngap ïa kane ka jingshakri mynta ka sngi, kiba don bynta lang ko Trai. A Blei, nga duwai ka jingpynim ïa kito kiba ym pat ïoh jingpynim. Don kiba shah khum shah teh ko Trai ha ki kynjri jong ka jinglong mraw, ha ka pop, ha ka jingsniew, ka jingbymman, kim lah lait ko Trai, ki lynñiar ki wad ïa ka jingpyllait ko Trai, A Blei jong nga. Trai, nga duwai ka jingpynim, ka jingpyllait, ka jingpynkyndiah noh ki lyngkor jingbanbeiñ. Jisu, me la ïap, la tep, me la mihpat, me la pynjot ïa ka jingtrei u Soitan. Ïa kane khnang la pynpaw ïa u Khun jong U Blei ban pynjot noh ïa ka jingtrei ka jong u Soitan. Kano kano ka jingtrei jong u Soitan ha ka jingim jong phi kan leit, kan kyndiah noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Trai, nga duwai kiba pang kiba shitom mynta kumne kiba don, A Blei, kiba pang kiba shitom, kiba pang kiba kjut ko Trai, ki pang ka syngkai, pang ka met ka phad, pang ko Trai ki shyieng ki shruh ko Trai. A Blei, ki bym lah ring pynhiar mynsiem ko Trai, ka jingpang shadem ko Trai, ka jingpang tyngkroh ka ryndang ko Trai. A Blei jong nga, ki vocal cords ko Trai, A Blei. Trai, nga duwai ka jingpynkhiah ka jong me kan jia ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Pdiang ïa ka jingpynkhiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka syngkai, ka skhet jong phi ha ka kyrteng Jisu Khrist, ka jingkhiah, ka shadem kaba khiah khran. Ki tor, ki dohjem kiba khiah khran ha ka kyrteng Jisu Khrist uba na Nasareth. Ka bor ring pynhiar mynsiem, nga kren ïa ka jingpynkhiah na U Trai. Ka jingmong ha ki sni ki snap baroh, nga nok ngan kynriah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka jingmihsnam ka sangeh noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth. Trai, leh kam ba ko Trai, Apa jong nga. A Blei jong nga. Don kiba pang ba shitom kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah na me ko Trai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nazareth. Trai don kiba mad ïa ka jingeh ha ka ïoh ka kot ka economy ko Trai. Trai ka ki wad ka bylla ka sngi ko Trai ka kamai kajih A Blei kim shym lad ko Trai. Ki don hapdeng ka jingeh ka kam kaba ki leh kam long kam ko Trai ki troiñ ha ka ïoh ka kot ko Trai A Blei jong nga. Ki sngew khuslai ki lashai lashisngi kumno pyndap ïa ka ïing ka sem. Trai Jisu plie ki lad na ka bynta jong ki, ki lad ïarap na ka bynta jong ki ko Trai. Ka bylla ka sngi ka rep ka riang ka khih ka kamai jong ki plie ki lad A Blei. Kata ka jingpynlut jong ki ki investment kaba ki la pynlut kan ym sep lane ei kan ym ngam ka spah ko Trai. U briew jong U Blei u Haggai u ong ïa u paidlang Israel ha ka por uba la ha kaba sdang ki don ka jingpynlut ban shakri ïa U Trai ban tei ka ïing U Trai. Hynrei ki la sangeh noh ma ki don ka jingpynlut pynthut ba ki la beh sha ki kam ka jam ki la shna ïing ki la don ka ïing ki la bit ki la biang. Hynrei ki bja ka ïoh ka kot jong ki ka ngam ka spah ka ngam. Bad U Trai u kren lem u Haggai u ong pyrkhat bha ïa ki lynti, consider your way. Ki lynti jong phi pyrkhat bha ïa ki lynti. Ïa lynti ïing ka trei ka ktah phi la pynlut shibun, hynrei phi ïoh lum khyndiat, la invest shibun, la bet shibun. Ka bainong ba phi ïoh long ba thep ha pla ba pei thliew, don phi jong phi la pynlut shibun. Hynrei ka bainong phi ïoh long ba thep ha pla ba pei thliew. Balei? Namar phim shym buh nyngkong ïa U Trai. Put God first. Put first thing first. Buh nyngkong ïa kaei ban wan nyngkong. Pyrkhat ïa ka lynti u ong U Trai. Balei? Namar ka ïing jong nga phi la ïeh noh ïing ja u ong U Trai. Pyrkhat ïa ka lynti. Bad u Haggai u khot u paidlang Judah ban sdang biang ban buh nyngkong ka ïing U Trai, la pynkhih ïa ki nongïalam, la pynkhih u paidbah ba kin sdang, bad U Blei u ong naduh kane ka sngi ngan sdang ban kyrkhu ïa phi. La phin wad shuwa ïa ka hima jong U Blei bad ka hok jong u, kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ma phi. Phi don ha ka jingkhuslai, phi don ha ka jingdukh mynsiem, phi don ha ka jingbym thikna ka ban sa wan jong ka jingim jong phi. Buh nyngkong ïa U Trai, ai nyngkong sha U Blei ïa ka por phi, ka jingim jong phi, buh nyngkong ïa U Trai. Nga kren ïa ka kam ba ka jong U Trai ha ka jingim jong phi. Haleluia. Ong nga sngewthuh mynta ka por U Trai u khot ba ngin ïathuh ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ha kane ka por kumta ka don ka jingtrei ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nazareth. Ka don ka jingkhot ka jong U Blei ïa u Abraham ban leit sha u lum Moriah ban ai noh ïa u khun jong u kum ka jingkñia. U Abraham u la shahshkor, u la pynkhreh, dang step u la khie, u la leit sha u lum jong U Trai ban kñia noh ïa u khun uba u ïeit ba tang marwei. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei haba u Abraham u la ai ïa u khun ba tang marwei jong u, u Isak, ba long ka jingkmen, ka jingrkhie, ka jingshad kmen ha ïing, u ai noh sha U Blei. U don ka jingngeit ha U Blei, u don ka jingïeit ha U Blei, u don ka jingngeit ba U Blei un pynim biang ïa u Isak. Namar ba u la sheptieng ïa U Trai, u la ngeit ha U Blei, u la aiti lut sha U Blei. U Blei u pynsangeh noh ka ban kñia ïa u Isak. Bad ha ka jaka jong u Isak ka don ka jingpyndap da u khun langbrot, kata u ai kyrteng da ka jaka Jehovah Jireh, U Blei Nongpyndap. Haleluia. Ka don ka jingpyndap ka jong U Blei ha u lum Moriah. Ka don ka jingpynskhem ïa ka jutang ka jong U Trai. Ka don ka jingpynbna ba u symbai jong u Abraham un ïoh bat ïa ki khyrdop jong u nongshun. Kiew sha u lum Moriah jong ka jingaiti lut sha U Blei. Kiew sha u lum Moriah jong ka jingpyndem lut ha U Blei, ka jingmane ïa U Trai. Haleluia. Hangta ka don ka jingpyndap pynbiang ka jong U Trai. Hangta ka don ka jingpynskhem ïa kaei ba U Trai u la kular ha ka jingim jong phi. Hangta ka don ka jingpynbna ïa ka ban sa wan, ïa ka thong, ïa ka destiny ka jong phi, Trai. Nga ainguh ïa me ko Trai. Haleluia. Haleluia. Ka jingim ha ki por kiba shitom. Ka shithi kaba ar jong u Paul sha u Timothy, ka lynnong kaba 3, ki dkhot ba nyngkong ngin ïa pule. Ki sngi kiba khatduh. Hynrei to tip ïa kane, ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Ki por kiba shitom, kaba kren ki por kiba shitom ban im, kiba long stressful, kiba ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, kiba ktah ïa ka jingsngew ki emotion, kiba ktah ïa ka ïaid ka ïeng, kiba ktah ïa ka jingim, kiba ktah ïa ka jingïadei. Tip ïa kane ba ki sngi, ki por kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Hato ngim im ha ki por kiba shitom? Ngi ïaid kylleng ki jaka, ngi shakri, ngi lap shibun ki briew kiba don la ki jong ka jong ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingshitom. Ki por kiba shitom ban im, kiba ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ki briew ki ktah khlieh, ki duh thiah duh dem mynta. Ki peit ïa ka ha ïing, ki peit ïa ka imlang sahlang, ha ka jaka trei, ka jinglong ka pyrthei, ka jinglong ka mariang, ka jinglong ka koit ka khiah, ka ktah, ki dei ki por kiba shitom. Ki kmie ki kpa, hato phi i kumno ka pyrthei? Hato kam dei, kim dei ki por kiba shitom? Ki samla, Ki samla pule, samla wad kam wad jam, ki samla kiba la ïoh wad ka kam ka jam, kam long stressful, kam jynjar. Ki dei ki por kiba shitom. Ki dei ki por ba shitom. To tip ïa kane ba ki sngi kiba khatduh da thikna, tip ïa kane ba ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Wat mut ba ka pyrthei ka nang poi sha ka jingsuk. Em. Ki por kiba shitom ki don nangne shaphrang shakhmat. Ngi la nang rung sha ki por kiba shitom, ki por kiba jynjar, ki por kiba eh haduh katta katta ban im. Ban im lei khlem U Blei, phin ym lah, ngin ym lah ban im. Wat sngew sarong ha ka bor ka jingkhlaiñ ka jinglah jong phi, ka jingstad ba phi don, ka jingskhem ka ïoh ka kot kaba phi ïoh. Wat shaniah ha ka ïoh ka kot. Wat shaniah ha ka financial status kaba phi don mynta, katno phi don ha bank, katno phi don ha ïing. Ki building aïu phi don, ïing shong tlang phi don, ïing shong lyiur phi don. Wat pynshngaiñ ïa ka jingim ha kiei kiei jong ka pyrthei. Ngin nang rung sha ki por kiba shitom. To tip ïa kane ba ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Balei kin dei ki sngi kiba shitom? Namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade. Kiba ïeit tang ïa lade, kibym pyrkhat shuh na ka bynta jong kiwei. Kiba pyrkhat tang ïa lade, ïeit tang ïa lade, self-centre. Tang ka lade, ka ma nga. Ban bit ban biang ma nga, kiwei ki mat ïadep, ki mat ïap. Nangta kiba ïeit sbai. Kiba ïeit sbai. Kiba buh nyngkong ïa ka spah, ka pisa. Na ka bynta ka spah, na ka pisa. Ki neh lut ïa ki kam kiba shyrkhei, kiba sniew. U thied jong ka kynja basniew baroh ka dei kiba ïeit sbai. Kiba kren sarong. Balei? Kine ki sngi, kine ki sngi ki por kiba shitom namar kin mih ki briew kiba kren sarong, kren kop, kren hanga. Kiba kren sarong, kiba kren khraw, kiba leh khraw, kiba kren sniew. Kibym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa. Kine ki long ki daw kaba wanrah ïa ka jingshitom jong kine ki sngi kiba khatduh. Ki briew kibym sngewnguh, kibym khuid, kiba khlem ïeit ïa la ka kynja, kiba khlem map, kibym don ka mynsiem jong ka jingmap. Kiba kren siar. Ki gossipers, kiba shu gossip, kren siar, kren sniew, kren dait na shadien. Kibym suidñiew. Kiba runar, kibym ïeit, kiba bha, ki nongdie lok. Kiba hangamei, kiba lehmeng. Kiba ïeit ïa ka jingsngewbha khamtam, kiba ïeit ïa U Blei. Phin kren ïa ka jingsngewbha ha pyrthei, ki briew kin ïa mareh, kin ïa rush, kin ïa pynlut ka spah, ka phew, kin ïa ñiom sha ki fete, sha ki event, sha ki festival, kin ïa beh, ki briew kin ïa beh. Kren ïa ka jingduwai, kren ka jingshah jingit, kren ban pynrit ha khmat jong U Blei, kren sha ki jinghikai ka ktien jong U Blei, ban pynïaid ka ktien, ban pynrangbah, ban pynsan. Ki briew kin kham ïa beh ka jingsngewbha khamtam ban ïa ki jong U Blei. Kiba ïeit ïa ka jingsngewbha khamtam ban ïa kiba ïeit ïa U Blei. Ka jingïabeh ki briew sha ka jingsngewbha. Ym don por sngew U Blei. Ym don por ban shakri ïa U Blei, ban mane ïa U Blei, ban ai ka por ban shakri ïa U Trai. Thaw program, leit sha ïing ba ha ïing, leit ïing khawai, leit shane, leit shatai, leit sha ki kam sngewbha. Ym ju ïoh por te, ka dei tang ka sngew U Blei ban leit sha ka jingsngewbha. Kiba ïeit ïa ka jingsngewbha khamtam kiba ïeit ïa U Blei. Kiba don ïa ka dur ka jingriewblei, hynrei kiba len noh ïa ka bor jong ka. Sngap shuh shuh, balei ki por, kine ki sngi, ki por kiba shitom, ki sngi ba khatduh, namar ki don ki briew kiba don ïa ka dur jong ka jingriewblei. Hynrei kiba len ïa ka bor jong ka jingriewblei. Ka dur jingriewblei ka don. Sngew Blei, i riewblei. Sngew leit jingïaseng, i riewblei. Ka dur jingriewblei ka don, ka jingim riewblei kam don. Ka godliness, ka jingriewblei kam don. Don shibun kiba ka dur jingriewblei ka don. Lehse kibym bam kwah shuh, ka bniat la lieh. La itynnad ka dur khmat. La riam style, la i riewblei bha. Ki suit ki boot ki don. Ka dur jingriewblei la paw. Hynrei ka jingriewblei kam don. Ka dohnud kaba bam kruiñ. Ka dohnud kaba sarong. Ka dohnud kabym pyndem, kabym shah hikai, kabym shah sharai. Kiba don ïa ka dur jingriewblei, hynrei ki len ïa ka bor jong ka jingriewblei. Ka kyntien riewblei ka la pynïasnoh ki ar ki kyntien. Briew bad U Blei, ki briew kiba don ïa ka jinglong ka jong U Blei. Hato don ki briew kiba don ïa ka dur jong ka jingriewblei, kiba don ïa ka jingriewblei? Kane ka kyntien riewblei na ka ktien Greek eusebeia. Eusebeia. Kaba mut kiba mane bha ïa U Blei. Ki briew kiba riewblei ki dei kiba long ka devotion jong ki, ka jingpynlut por jong ki, ka jingmane ïa U Blei, ka jingduwai, ka jingshah jingit, ka jingpule Baibl kiba sngewthied, kiba ngam na ka dohsboh jong ka jingaiei ka jong U Trai. Kiba ngam, eusebeia, well worship, kiba da mane shisha ïa U Blei, kiba ai shisha ka por jong ki bad U Blei, ki mih na ka presence jong U Blei. Ka dohnud kaba la pynkylla, ka jingim kaba la pynkylla, kaba tyngshaiñ da ka burom Blei, ki ktien ba ki kren, ki ktien ki long kum ki sohphoh ksiar, ki nongsngap long ka shang rupa. Ka dur khmat jong ki ka dap da ka burom U Blei. Ka jingïeit ka tuid na ka dohnud jong ki. Ki phuh da ka burom ka jong U Blei. Haleluya. Ym dei da kaba shu lapi nabar. Tang ha ka riam ka beit. Hynrei ka dohnud jong ki. Haleluya. Kiba don ïa ka dur jingriewblei, kiba len ïa ka bor jong ka. Na kine to phai noh, u ong u shakri jong U Blei u Paul. Namar na ki jong kine ki long kita kiba parsien sha ki ïing. Bad kiba ïalam mraw ïa ki kynthei ba bieit, ba la pynkitkhia da ki pop kiba riam pat ïa ki briew. Kiba la kitkhia da ki jingeh jingjer, ki pop ba bun jait, ban riam ban pah. Ba la ïalam noh ïa ki da kiba bun jait ki jingkwah sat. Kiba ngat ha ka jingriam ka jingpynshoi. Kiba jioh jinghikai ha la ka sngi, ong ka Baibl. Kiba kumno kine ki briew ba riewblei, kiba ïoh jioh jinghikai ha la ka sngi. Ngi im ha ki sngi ki jingmynta, kiba ïoh jinghikai man la ka sngi, khie mynstep plie ïa ki channel jinghikai phim ïoh. Ïoh jinghikai man la ka sngi. Hynrei ka ïalam ne em sha ka jingriewblei, ka jingim mynsiem? Shano shapat ka jingïadei ba ïing ha sem, ka jingïadei ba ïing ha sem, ka jingïadei shipara, ka jingïadei para bangeit, ka jingïadei para shakri kam jong U Blei. Jinghikai te ïoh man la ka sngi, kiba jioh jinghikai man la ka sngi. Hynrei ki bym ju poi sha ka jingtip ïa ka jingshisha. Ki balang ha ka por kaba mynnyngkong. Kiba jam pat don ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei. Pat ïoh shibun ka jinghikai, hynrei ki dei ki briew kiba riewblei, kiba kyndiah mynsiem, ki dei ki Khristan ksiar, Khristan na la pura paka janai. Ki tyngshaiñ da ka burom U Blei. Ka jingïeit para bangeit ka don. Ka jingïatreilang ka don. Ka met U Khrist ka trei kum kawei ka longïing. Ha kane ka sngi jingmynta ban ïoh jinghikai man la ka sngi, pynban da ka jinghikai la nang pharia ïa ka met jong U Khrist. Wanrah ka jingïapait, ka jingïashrut, ka jingïaleh, ka jingïakdew kti, ka jingïawad nia, ka jingïawad dong wad daw. Nai kam i bym i shong nia satia. Ïoh jinghikai man la ka sngi, jinghikai te ïoh man la ka sngi. Hynrei ym poi sha ka jingtip ïa ka jingshisha. Bad kumba u Jannes bad u Jambres ki la ïeng ïaleh pyrshah ïa u Moses. Ka dei ka jingbuhrieh, uei une u Jannes Jambres, don ki Bible scholar ki ong une u Jannes Jambres ki dei ki nongleh byrtong, nongleh ksuid, leh kham bah u Moses, ma ki leh kham bah. Competition. Ïa pyni bor. Phi leh kumto, ngi leh kumne. Pynkylla bseiñ U Blei ïa u diengduh jong u Moses, ki ruh pynkylla bseiñ. Hynrei ïa ka jingshukor la nguid da ka jingshisha. Pynkylla snam, ki ruh pynkylla snam. Ki ïeng pyrshah. Ka competition, ka jingïakob, ka jingpyni bor. Ha kane ka sngi ka jingmynta ruh, ha ka jaka ba ngin ïatei ïa ka hima jong U Blei, tei ka met jong U Khrist, ka don ka competition, ka don ka jingpyni bor. Ka jingïanujor, kane ka jingshakri bad kane ka balang, kane ka balang, kane ka kynhun, kane ka kynhun. Ka don ka jingïanujor, ka jingïa compare, ka jingïa. Kumba u Jannes Jambres ki ïeng ïaleh pyrshah ïa u Moses, kumta ruh ki ïeng ïaleh pyrshah ïa ka jingshisha. Ki briew kiba la pyut ha ka jingmut. Kumno ka jingmut jong nga? Ka khiah ne em ka jingmut pyrkhat jong nga? Ne ka jingmut ka la pyut? Ne ka jingmut pyrkhat la thang saw ka jingtip lem jong ka jingmut pyrkhat jong nga jong phi? Ki briew kiba la pyut ha ka jingmut, ki bym sngew ei ei shuh, ynda leh kren kano kano ki bym sngew ei ei, leh kano bym sngew ei, ka la pyut ka jingmut. Ki sngi kiba khatduh, kiba la ïoh jinghikai man la ka sngi, tangba ka jingmut ka la pyut. Kren ktien jong U Blei la mlien la. Rwai la mlien. Shakri Blei la. Ïoh jinghikai te man ka sngi. Jinghikai ïa u bym tip la tip lut. Ym plie Baibl ruh la lah kren. Ki briew ba la pynpud ïa ka jingmut bad kiba kyntait shaphang kata ka jingngeit. Hynrei kin ym ïaid jngai shuh, ong ka Baibl. Namar kata ka jingbit jong ki kan paw ha ki briew baroh. Yn expose ïa ka jinglong kaba shisha. Yn expose ïa ka jinglong kaba shisha. Kumba ka jong kita ruh ka la long. Ki por kiba shitom, ki por kiba eh. Namar ka don ka jingsniew ka imlang ka sahlang. Ka don ka jingsniew ha ka moral life. Ka akor long briew mar briew, ka jingshakri Blei. Jannes, Jambres ki dei ki apostate leader, ki nongïalam kiba la kynriah na ka nongrim jong ka jingngeit ka jingshisha. Hynrei sngap hapdeng jong ka por kaba kum kata u Paul u ong, hynrei ma me, me la bud ïa ka jinghikai. Ma me Timothy, me la bud ïa ka jinghikai, me la bud ïa ka jinglong jingim. U Timothy u la bud ïa ka nuksa ka jinghikai ka jong u Paul. Ka jinglong jingim, ka jingthmu, ka jingngeit, ka jingïaishah slem, ka jingïeit, ka jingïaishah, ka jingshah behbeiñ, ka jingshah shitom jong nga, kiba katno ki la jia ha Antiok, Ikonium, Listra. Ka jingmad jingeh jingjynjar, u Timothy u la bud ïa ka jinghikai, ka jingeh, ka jingtynjuh, shibun ki jingïaid lynti. Kum u shakri jong U Blei, kum u emerging leader, u nongïalam uba mih shalluit. Ki don ki apostate leader, ki nongïalam ba la phai dien. Hynrei Timothy u dei u bym shym la kynriah na ka nongrim jinghikai, ki sound doctrine, ki jinghikai kiba janai. Baroh kiba mon ban im riewblei ha U Khrist Jisu kin shah lehbeiñ. Baroh kiba mon ban im riewblei ha U Khrist Jisu ym dei kin shah ïaroh. Hynrei kin shah lehbeiñ, kiba im riewblei shisha kin shah lehbeiñ. Kin shah kynthoh. Kin shah wad daw. Kin shah kawang ktieh. Baroh kiba mon ban im riewblei ha U Khrist Jisu kin shah lehbeiñ. Hynrei ki briew kiba sniew bad ki nongshukor kin nang sniew nang sniew. Ki da shukor bad shah shukor, ki da shukor ïa kiwei bad ïaleh ruh ki shah shukor. Hynrei ma me to ïaineh ïa kiei kiei ruh ïa kiba me la nang. Timothy, ma me ïaineh ïa kiba me la ïoh jinghikai. Ïa kiba la pynngeit skhem me da kaba tip nangno me la nang ïa ki. U Timothy u la ïoh jinghikai nyngkong na ka mei ïeit jong u, ka kmie trai ka jong u, la hikai, la bsa ïa u, la saiñdur ïa u Timothy da ka jinghikai kaba la ïoh na ka mei ïeit jong u bad na ka kmie jong u. Na mynta dang khyllung me la tip ïa ka jingthoh bakhuid kaba lah ban pynstad me sha ka jingbymjukut. Haleluia. Haleluia. Ka jingthoh baroh ka long kaba la pyrsad mynsiem da U Blei. Kaba myntoi ka jinghikai, ka jingsneng, ka jingpynbeit, ka jingpynmlien kaba hok, khnang ba u briew jong U Blei un ïoh long janai. Haleluia. Oh, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng jong U Trai. Haba la pyndap biang ïa u sha ka jingleh babha baroh. Ïaroh ïa U Trai. Nga hukum ïa me ha khmat U Blei bad ha khmat U Jisu ba U Trai, uban sa bishar kiba im kiba ïap da ka jingmihpaw jong u bad ka hima jong u. To men ïalap ïa ka ktien. Ïa minot haba dei por bym dei por. Pynkynduh, sneng. Kyntu da ka jingshah slem baroh bad ka jinghikai. Minot ban ïalap ïa ka ktien, ko Timothy. Haba dei por, haba ym dei por. Haba dei por, haba ym dei por, ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Pynkynduh, sneng. Pynkynduh, sneng ïa ki briew. Kyntu da ka jingshah jem, shah slem bad ka jinghikai. Namar ka por kan jia haba kin ym shah shkor ïa ki jinghikai kiba janai. Ka por kan jia ba ka long mynta ba ki briew kin ym shah shkor shuh ïa ki jinghikai kiba janai, ki sound doctrine. Kiba wanrah ka jingriewblei, ka jingim mynsiem, ka jingtei ka balang, ka met U Khrist. Kaban ïarap ban pynïar ka hima jong U Blei. Ki briew kin ïa shkor ba dait, kin ïa kynton ha lade ki nonghikai katkum ka jingkwah bra jong ki. Ki briew kin kynton, kin wai ki nonghikai kaban pynhun ïa ki jingkwah jong ki, kaban ïahap bad ka jingim jong ki, ba ka rukom pyrkhat jong ki, ba ka rukom long jong ki. Hynrei kiba ïalait pat na ki jinghikai shong tynrai jong ka ktien ka jong U Blei. Ki briew, shi ba khadduh kin ïa wad ki nonghikai, kin ïa mareh ban wad nonghikai kaban pynhun ïa ka jingkwah jong ki, kaban ïahap bad ka jingangnud jong ki, ka jingkwah jong ki, ym dei katkum ka mon jong U Blei, katkum ka jingkwah jong U Blei, katkum ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Kin ïa kynton, kin ïa mareh na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Da kim ïahap shuh hangto kin leit sha kawei ka jaka, kawei ka jaka, kawei ka jaka, kawei ka jaka. Kin wad katkum ka jingkwah jong ki. Kin la im ki por ba ki briew ki dang shkor ba dait, kin ïa kynton ki nonghikai katkum ka jingkwah. Bad kin ïa phai noh ki shkor jong ki na ka jingshisha, ba kin phai khmat sha ki puriska. Hynrei ma me sharai ïa ki baroh. Ma me Timothy sharai ïa ki baroh. Watch in all things. Sharai ha kiei kiei baroh. Sharai lade, sharai ka kynhun. Sharai ïa la ka jong ka jingim. Shah shitom. Endure hardship, shah shitom. Leh ïa ka kam nongïathuhkhana, do the work of evangelist. Pyndep ïa ka kam ka jong me. Ngi im ha ki por kiba shitom, ki por kiba jynjar, ki por kiba eh. Kumno ngin lah ban im ha ki por kiba shitom? Ha kine ki por kiba shitom, ki por kiba eh, ki por kiba jot, ki por kiba ktah ïa ka jingmut pyrkhat, ktah ïa ka jinglong mynsiem, ktah ïa ka jingsngew, ktah ïa ka bor met bor phad. Kine ki por ba shitom. Ngi ïohi kine ki sngi la divert, la pynleit noh ïa ka jingmut jong kiba bun ha ka ri jong ngi sha ki jingjia. Kiba ki briew khie mynsep, mynsngi, mynmiet ki por la shu peit ïa ka jingjia, kaba la tuh noh ïa ka por, tuh noh ïa ka jingïadei, katba ngim ïohi shuh ïa ka jingnang pyndep set ka jingïathuhlypa jong ka Baibl, ngi la byrngia ban peit ïa ki news, ki khubor, kiba la pynlut ïa ki pisa, pynlut ïa ka por, pynlut ïa ka miet, ka ïong, ka jingïakren, ka jingïakhana, ki kam jong ka pyrthei. Ki kam bym seisoh jong ka jingdum. Kumno ngin im ha kine ki por kiba shitom? Kumno ngin jop ïa ka jingeh, ka jingjynjar? Kumno ngin survive? Kumno ngin lah ban im ha kine ki por kiba shitom? Kaba nyngkong, im ka jingim jong ka jingduwai. Live a life of prayer. Duwai man la ka sngi, kham pynbun ka jingduwai. Im ha ka por kaba ka jingeh, ka jingshitom, kaba ka jingkhuslai kin don shibun. Ha ka jaka ban khuslai, duwai. Wat ailad ka jingmut jong phi ba ka long ka karkhana treikam jong u Soitan. Ha ka jaka ban khuslai, rung sha ka jingduwai. Ban lait na ka jong stressful, ban lait na ka jinglong duh jingkyrmen. Im ka jingim jong ka jingduwai. Ki dei ki por kiba shitom. Kumno ngi lah ban survive, ban im ha kine ki por kiba shitom? Im ka jingim jong ka jingduwai. Ha kiei kiei baroh da ka jingduwai, ka jingkyrpad lem ka jingainguh, pyntip ïa ka jingpan jong phi sha U Blei, pyntyllun ïa ki kam jong phi sha U Trai. Duwai, pynjur pynbun ka jingïaseng duwai. Shimet ki ïing ki sem pynlong ki ïing jingduwai. Pynbun ïa ka jingduwai. Nga khot ïa ki shakri jong U Blei. Put ïa ka ronsing kum u Joel. Lum ïa ka jingïaseng duwai. Pynlong ïa ka ïing U Trai ka ïing jong ka jingduwai. Haleluya. Khnang ba ngin ïoh ïa ka jubab na U Trai. Pynduna kiwei kiwei ki program, pynduna kiwei kiwei ki program ban entertain, ban shu bat ïa ki briew. Pynduna ïa ka jingpyrkhat ïa ki kam jong ka jingstad khlieh briew. Ka dei ka por ban duwai ban shah jingit. Ka dei ki por kiba shitom da ka jingstad briew phin ym lah. Donkam ban duwai sha U Trai. Im ka jingim jong ka jingduwai kaba nyngkong. Kaba ar, im ka jingim jong ka jingngeit. U bahok jong nga un im da ka jingngeit. Haleluya. Khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingngeit ka dei ka jingsngewskhem ha U Blei, ha ka ktien jong U Blei, ka dei ka jingaiti lut ha U Blei, ka jingsngewskhem ha U Trai, ka jingsngewthikna ha ki kular ka ktien jong U Blei. Ka jingngeit ka dei ka jingsngewskhem, ka jingsngewthikna ba U Blei ba ngi shakri u lah ban leh ki kam ba, u lah ban pynkhiah, u lah ban pyllait. Lada un wan u Khun u briew, ong U Jisu, un shem ne em ïa ka jingngeit ha pyrthei? U Jisu u kren artatien, lada un wan un shem jingngeit ne em ha ka pyrthei. Namar ka por mynta ki briew ki la kham shaniah ha ka jingstad science, ka jingstad technology, jaka ban wad jingïarap na U Blei, jaka ban buh jingshaniah ha U Blei, buh ka jingstad ha ka science, ha ka medical science, ha ka jingstad technology, ha ka jingstad thaw nang sha artificial intelligence, thaw nang stad. Nga ju ong ka artificial intelligence ka dei ka thaw nang stad. Kiei kiei baroh ki briew mynta ki leit ban wad jingïarap nangne. Kine ki jingstad pyrthei ki la sdang ban mushlia. Ki briew kim shaniah shuh ha U Blei. Ki la shaniah ha ka jingstad pyrthei. Kim ngeit shuh ha U Blei. Ngim tip katno nang ïa ki sngi ki por. Namar kane ka jingstad pyrthei ka la sdang ban shim lut ïa ka jaka jong u briew. Ka jingpyrkhat briew la shim, ki briew mynta ki la mynthi. Kim pyntreikam shuh ka jingmut pyrkhat. Kim pyndonkam shuh ka dei ka jingpyrkhat kaba U Blei u la ai ban pyrkhat. Ngi dei ban pyrkhat, tangba ngim dei ban pyrkhat khuslai. Im ka jingim jong ka jingduwai, im ka jingim jong ka jingngeit, bad sa kawei, im ka jingim jong ka jingstad. Live a life of wisdom. Kum ki briew kiba stad. Pan ka jingstad na U Blei. U Blei un ai ka jingstad. Ka Ka jingmut jingpyrkhat jong phi dei ki briew kiba don ïa ka jingmut jingpyrkhat. U Blei u kwah ban ai ka jingstad. U Paul u ong Timothi, kata ka, me la tip ïa ka jingthoh kaba lah ban pynstad. Ka ktien jong U Blei ka lah ban pynstad. Hangne don ka science, hangne don ka geography, hangne don ka history, hangne don ka jingstad technology, don ka jingstad bun jait ka jingstad ki don hangne. Kane ka ktien jong U Blei ka dei ka book of all kind of wisdom. Ka kitab jong ka jingstad baroh ban solve ka problem jong ka jingim jong phi shimet, ka ïing ka sem jong phi. Ym dei ki nongpeit kti, ym dei ki nongleh byrtong. Bun ki briew mynta ki la pynlong ïa ki nongïalap, ki briew jong U Blei kum ki nongpeit kti, kum ki nongleh byrtong, ki la leit sha ki ban wad khubor na ki, ban wad jingpynpaw na ki, ki don jingpynpaw ïa u, ki don ïa, kim leit shuh sha ka ktien jong U Blei, kim pat jingstad shuh na U Blei, ki briew kim shaniah shuh ha U Trai. Im ka jingim jong ka jingduwai, im ka jingim jong ka jingngeit ha U Blei, ka ktien jong U Trai, im ka jingim jong ka jingstad. Khmih bha kumno phi ïa ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad, kiba siewspah ïa ka por. Ba ngi lah ban im ha kine ki por kiba shitom. Ka jingduwai, ka jingngeit bad ka jingstad. U Joseph u dei ka nuksa kaba bha tam ha ka jingïadei bad ka jingstad. Haleluya. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ka Esther ka dei ka nuksa ba bha tam ka jingim jong ka jingduwai. Ka Esther ka la shim ka jingkylli ban duwai ha ki por kiba eh. Ban khot sha ka jingduwai kaba lai sngi. Na ka bynta ban solve ka problem ka jingeh, ki por kiba shitom ka ap ïa ki Jiw ha kata ka por. Ka Esther ka la shim ka jingkitkhlieh. Ka la khot ïa ka jingduwai. Lai sngi ka jingshah jingit. Ka jingduwai ka dei ka bor ka bym ju shah jop. Hapdeng ki por kiba shitom. Ka jingngeit. U Daniel, ki paralok jong u, ka dei ka nuksa ba bha tam ki briew jong ka jingngeit. U Joseph ka nuksa ba bha tam briew jong ka jingstad. U la hikai jingstad ïa ki myntri jong u Pharaoh ha ri Egypt. Ha kine ki sngi, ki por kiba khadduh, ki por ba shitom, ngi donkam palat ïa ka jingstad. Kaba na U Blei. Hapdeng ka jingroi jong ka jingstad pyrthei kaba dap da ka jingshukor suda. Ka pyrthei kan sa ïohi ba kane ka jingstad pyrthei ka dei kaba dap da ka jingshukor. Khamtam kane ka jingstad technology jong ka juk mynta. Nga la shah ngat ha ka jingshukor jong kane ka technology la kano sien shuh ka jingriam. Bun ki la ngat. Ka jingriam kaba kham shyrkhei ka ap. Kaba ki briew kin sa kyndit bynriew ki la ngat ha kata ka web, ka jar jingpynap jingriam jong kane ka jingstad pyrthei. Ka jingadvance jong ka technology. Ka jingstad Blei ngi donkam palat. Bun mynta ki kmie ki kpa ki ïaroh ki ong, i khun jong nga la stad jingstad hi ban leh kine, kata ngi ngim nang, ki nang ki khun. Hynrei kren ïa ka jingkren ka ktien jong U Blei, phin hikai ka ktien U Blei, ki ong wat hikai than ïa ka ktien U Blei. Ïoh ki ïa kulmar. Ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, ki briew ba hikai ka ktien jong U Blei, hikai un pule ban ngam ha u mynsiem, ban rung sha ka Blei ba kynja mynsiem, ban hikai ba ka ktien U Blei, ban leit sha ki Bible study, ki training ïa ki khun. Hynrei ka jingstad technology ki la ai ka mobile naduh dang rit, la ai ki ba kin tip ïa ki internet, tip ïa ki baroh khoit. Technology la stad lut. Hynrei kren ïa ka jingstad Blei, ki khun ki kti jong ki stad ha kaba kynja mynsiem. Ki stad, ki shemphang ïa ka por, ka ïa ba ki aïom ki don. Jingstad pyrthei te la bun ki degree, bun ka jingtip lut ïa ka technology, kaei bym tip la tip lut. Hynrei ka jingstad kaba kynja mynsiem, ka jingstad ba kynja Blei. Khlem ka jingstad Blei ha kine ki por ba shitom ngin ym lah ban survive, ngin ym lah ban im. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don ha kane ka jaka, ka don ka jingpynshlur jong U Trai ha kane ka jaka. Ngin nang don shibun ban ïakren ïa ka jinglong jingman ka pyrthei. Mynta kumne ka thma ka dang ïaid shaphrang. Ka pyrthei wat mut ba kan nang rung, kan ïoh jingsuk, ka pyrthei kan ym suk shuh. Ha ka slogan ka sur sawa, ka jingsuk, ka jingskhem bha, kin ïa pynbna. Hynrei katba ki da ong ka jingsuk, ka jingskhem, ka jingjot ba kyndit. Wat khmih lynti jingsuk na kane ka pyrthei. Em, na ki nongsynshar, em. Na ki shlem bei tyngka, em. Na ki stad jong ka koit ka khiah wat khmih lynti jingsuk. Ka jingsuk kaba shisha ka don ha U Trai Jisu. Ha kata ka pyrthei phin ïoh ka jingjynjar, u ong U Jisu. Ïa ka jingsuk jong nga nga ai ha phi, ym kumba ka ai ka pyrthei, nga ai ma nga. U Blei u don ha kata ka jaka. U don ha kata ka jaka. Ki por kiba shitom. Kumno ngin im ha kine ki por kiba shitom? U Mynsiem Bakhuid Blei un hikai, un ïalam ïa ka jingim ka jong phi baroh. Haleluya. Pa bakordor, na ka jingshlei jong ka dohnud, na ka jingïatuid ba U Mynsiem Bakhuid, nga kren ïa kane ka jingkynshew ka dohnud ko Trai. Ïa ka ktien ka jong me ko Trai Jisu bakordor Apa. U Mynsiem Bakhuid u don ha kane ka jaka, ka don ka jingpynsleh, ka don ka jingpynkhiah, ka don ka jingshai mynsiem, ka don ka jingktah jong me, ka don ka bor jong me ko Trai. Nga put ïa kane ka rynsiang jong ka jingkhot ïa ki briew jong me sha ka jingkylla kaba mut, sha ka jingngeit ha me ko Trai, sha ka jingaiti lut, sha ka jingduwai, sha ka jingshah jingit. Ko Trai Jisu Apa jong nga. Sha ka jingwan, sha ka ban shah hikai ha U Mynsiem Bakhuid ka ktien jong me, ki sound doctrine ko Trai. Ka jingkhot ban tei ka met U Khrist ka balang. Ka jingkhot ban pynïar pud sang hima jong Blei, ka jingkhot ko Trai. A Blei, ba ngin ïatei ka jingngeit kaba khuid ha me. Apa, ka jingïeit, ka jingmap, ka jingsuk, ka jingkhiah. Trai Jisu bakordor Apa jong nga. Ka don ka jingpynsleh, ka don ka bor, ka don ka jingpynkhiah, ka don ka jingpynlait. Don ki kambah ki dak khyllah. Haleluya. Don ka kambah ka dak khyllah. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, theh ïar buh buh ka jingïeit Blei ha ka dohnud jong ngi, jong ki briew jong ngi baroh. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba na Nasareth. Ka kti jong U Blei ka don bad phi, ka don ka jingpynthymmai, ka don ka jingktah, ka don ka jingkhot jong U Blei. Ïa ngin ïa map, ïa ngin ïa suk, ïa ngin ïa khiah, ïa ngin ïa treilang ha ka longïing ka jong U Trai, ka hima ka jong U Blei. Kine ki por kiba shitom, wat ai jaka ïa u Soitan, ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Ka thma jong nga bad phi kam dei ka doh ka snam, ka dei ki mynsiem bymman. Ïa ngin kieng atiar kum ka kynhun shipai jong U Trai. Ngin ïeng ha ka bor jingkhlaiñ jong U Trai, kiba la kieng atiar, well armed. Ngin ïeng ban ïaleh. Ngan snang ïakren, nga don shibun ban ïakren shaphang ki Bible prophecy. Nga don shibun ban ïakren ka jingjia ka pyrthei. Nga don shibun ban ïakren ka shlei ka dohnud. Hynrei ka por ka jingshakri ki dawa, nga tip don shibun phi don ka jingeh jingjynjar, ka pang ka shitom kane katai. Bret ka jingeh jingjynjar baroh sha U Trai. Shakri ïa U Blei, wat man thait, wat ïehnoh ka jingïaseng lang. Wat pep jingïaseng, shakri, khamtam phi ïohi ba ka sngi U Trai ka la nang jan. Tad yn nang ïashem ha kawei pat ka por. Maranatha. Wan Trai Jisu. Amen.